ka program IG kai bala pelong da katanat ribhoi police bat ringkat ka Mahatma Gandhi University ban IG kai kerpang di samla pule halor ki kendon jong ka traffic rules menta ka si hanong po klalong sisa ka jingyo mensiem ki pulet ka ribhoi badia katanat pulet hi baro ka wei na mar na kalyang ki samla ka te ka school pa kila ai ka jingershan bat jingero ka bakraw ya katanat pulet ribhoi halor ki jingsem khia ban pelong ya ki padba ki basngan hakalit kawan lingba ka surok pa National Highway Ribhoi. Nakalyang gisamla pule ka Mahatma Gandhi University Birmingham bat ki badai naka Law Department menta ka singi omtang bakila yo ya kata ka jing ai jing kai syapang ki kendon baper ka Metro Vehicles Act bat ru ki kendon jong ka traffic rules bat kila yo lat ru ban syem benta lang ha ka ba penyat ki kali padba bala senran lang da ki pulet officer ka Ribhoi. Yakani ka program ay jihikai la pelong hasor nongpo ha kabala shimbenta shedraham ki samla puli kinoi kai ba ringkat ki pulit officer ki bala ai ke jihikai hasurok omno bat penyat ki kali padpa khanang ban shingan ki padpa ha ka let kawan bat banum ja kinu ki jingja ba sosi lada ki kali ki bot renti ya ki kendon ka traffic rules. Yakani ka program ay jihikai theory and practicals la lam command the office in charge ka traffic branch u Rubel Ali ha ringkat ka jingdon lang kiwe ki officer bat ki pulet na Nongpo traffic branch. Kisama pule ka Mahatma Gandhi University ha kani ka sngi kila penpaw ka jingkaman pan yo pan shimbenta ha ka ba penya ki kalipad pa kum kata kalat ay jingkai bat ru ban tip ya shibon ki kendon an ki batte lakam lada penken ya ki kendon anya kali. Aka juga por kila ai kuble ya SSP ka Ribhoi u VS Rathor lambat baro ki pulit officer na mar dailing ba ka jingshim kya jong ki ba ki jingja ba sosi kila duna aka surak ba bat ru ki ki kam snew ki bakta ki padpa na mar nado ba ki pulit kila shim kya ban pen I takakam kala long shisha ka jingker kui ki padpa ba let bawan bat bon ru kila hap ban bod ki kendon anya kali. Usually we all know like how the traffics work, we know how to cross the road usually, but doing it practically it was very rare chance. We don't get this chance usually, but because of our Meghalaya police we got this chance, especially Nongpo police. We got this wonderful chance for like doing it practically, like to know like something like deeply better. So very thankful, and it was very beneficial to know like how the traffic works, how tough is the work like for traffic police also, how tiring, how they are working so hard for us. It was very like thankful, and I'm very thankful, and it was really amazing. Thank you. Waruban ay kuday ya SSP sa la penyat haya ka traffic menta kisi nila banyo ibab ki jing accident ru kila kam duna hagaliang ka traffic lama ka jing trace tong jong ka team jong ka police Nongpo te ka jing yana ka bakila ay kalong ka shibun bangim na so ban long kumno ban ay kuday ki ka hipat baru kila kam yo jisuk ban cross ya ka surau kumno ban ya silang ki driver banyak kali ru kila kam
kamdon kata ka jing control le kila kamdon kata ka jing snow through nakaliang jongki na marka jing trash tong ban pentip jongki police nakaliang ka traffic police ba ai jing tip eki te nila ban ikwa ban ai le eki ya ka jing trash tong jongki hantam ha ka jing pe ya traffic jing snow junga le tang junga katharai kini ki classmate jongiru ki senior jongiru di snow nila yo jing menta shibun abang iwan ban le kene ka practical traffic rules but nila yo ru ya ka theory na ki sir ki bela untuk ini la IG tip ini de ya kan ni ngakwa ban ai sibun ya kan ko police ba kila ai la ini ban le kene ka traffic rules de sibun kaban kau hi semua ai ka cikulai ya ka riboi polisi barok kuai kantam ya ka traffic branch kajing yo nong gajongi ka bangiwan taksi kade ka ba nitip ya kirul ki an entah ya ki section ki baper abide bat ki traffic te ni kong kena pule nagliang jong ka law department ni layo sibun ba ki jing yo nong kantam abide bat ki rule bat ka regulation abide kumno baginya kali kumno bangin penkam manta pasakoi ba kumhakine kisi ngilai ba nakaliang jong ka riboi police department hi kalami sekaman panle ya ka babahatam na banta kinolek nongwan tuju ya kipat ba nong sunong hi brokoi nakaliang ka jong hi kwa nong ba ikwa ban kitbok kiriang saisin ya ka kunhun riboi police ba kumbali i haki news ba per haki social media haki lat patai khabar ba nakpor sakpor kila simkhia khamtam hak bayade bat mentau snem te kum nagliang ke jongi hi ki khna pule na po nathi na po Mahatma Gandhi University Khalaimer Bornihan misio ban ai ke jingkit bok kiriang ba kidang la syu ban tre bat ban mai phang su ya ki kam ba ha be dei bat ki ka jinglek jingwan jong ki pajba khnang ban kadon ka chong sup ka chong sangai namar ba mentahi gisni dilabun ba babun stang ki jingja jong ki khna akapor sakapor bat nangba ka jing trestom jong ki polis jong ka meglia bro kawe hi kila bante lakam ban penduna ya kini ki kam bajabo